Hadin ka jing shan này hab na po wala khiat inyo i ka jing phawar na po maulay và hadin ka phawar na maulay i we ni pleng i nong kit kam jong ka SEC i samlak i kong Ivan Dublin binai ka jing kren kublay yang i hadin ka phawar na maulay kajing tanam da kajing shan ihemret sobaban long balakre Sweetie